ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Co-organizing secretary jong Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad East Khasi Hills District ka kong Nibyang Sumer Klatherting Yakinoyalam jong North Eastern Hills University Students Union kibadairu hakajukupo kidakhat jong Nyotrep Youth Council Halor ka jing Kynnoh bahadian ka jing kran Yakinoyalam jong Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad hakar poetri ulber arachar pusaw Hakabide ka jing pinsange yaka program school ba nihu tang hadien ko masikenta kidan pak kibriu balaka yakador khmat bakilara da kitiar pemensaw Hakajing kran bu nonglom kubo jang bati CTV ka kong Nibyang Sumer kalong balada Kinoyalam jang ne husu ki Kynnoh bade ka Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad kebaran ketiban Phah ya kita kibriu balaka yakador khmat bat kiblara da kitiar pemensaw klade ben Ujor shikibor Pulit bakin penlong ya jing toke ka benia halor kani Kalong ru bakum Kinoyalam jong ka Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad kabade ka sengba jong samla puli hapo kari India klalit banyak kran ba Kinoyalam jong ne husu hakapor minsingi mensyai bakin tajru halo ka jingdon benta ban Phah ya kibre ki ban ka dur khmat bat ra tiar pemensa hoskul ba ne hu hakatu kesngi Nibyang Sumer naka Abvp organizing secretary jong East Khasi Hills ngayo ke news min naka channel jong Tima ba itu ki HYC naka North Eastern Hill University long kini husu bagi kami ikateng ka Abvp bagi to ki briu long baban kumba sao peu lene tan themut ki to gi bale Runar mo ha university telong ni wan ha ka mensismi ban pen clear ya ka way ka program bagi balai ki kan cancel long nakata ka daw wan long baki ong ba kadon jingedai bat ka RSS badai ka Hindu bunto ta Pilong kani ka program kam dai re jongki ve ngayo I bet ba kadai ka na Hindi department long na nihu department hukum to tang baki ong pat ki penmi pat badai ka RSS ka news bakila ay mensua ka news dong arto tri kila ay kumta ba kadai RSS ka link bat ka RSS bagi guest ro kidai na RSS nang ta ba ka dai ka Hindu Pilong ni ko aktif ba balai mo ki Hindu la ne ki ki you kimla rane ban long program kimla rane long kato dai na benta ka language telar dai ki cultural activities awareness program jom kino ro kila ban university long om dai re ta ba ki ban thang ni kwa ban pensai kato balai ba ki khang na kata ka daw ni ban yekren tang ba ondang ni la wan yekren ha to kami ki ong ba ondang ni la ada yekren ki hadin chicken ta kumtul aman gitu ki Runar Taki shu long kumba kipen ong bet ba dai mangi ba Phah de kumto ki do Runar ni ong ba kadai ka national long ka Central University kani om dan bor tang ha ko ka NGO lani lada ki ong kadai naka academic administration de ka dai ban res ni ka dai ban tinya je ka university om dai tang ki ne husu taru naka HYC ko to ke ni dai ki student organization ta kadang ni ro ni baki pen long high university program ba mut pen long ha department tang ba ki cancel ni kwa ban syayan ya kata te ni wan tang ba ki ai pat news ba wan ki Runar long through jongi ne into hak tugur kom ki ong tingi nim dai re long ni dai ki student organization ki ong student power is the nation power ta balai ni wan pen bit le ni wan pen the clear ni wan le ayusha le Runar sa university nim le re dan ni kwa ye kading sai ni wan bet ha por men si ban ye keren sai ku mangi ni wan ha kasuka ni at waitrik ban keren ye sai ki balai ba people put le ni balai ba pendam ye kanika program na kata ka daw ki ong hang to long ngakwa bet ba kin pen sai bet mo mar ba balai lada ki ayu bet hangi ki balai badai ki Abvp wa Phah ye to ki Runar ki dai ban ai da police case gen om dai ban ai bet news kum to ta ka daw ni kwa lada ki kwa ban sai badai mangi if ladangi lani yo la se da ki veiro ki dai ban ai police case balai ki shule dang kum to ki dai ban ai nang tangi ro ni la ban ai ka
polis ke so ngila ban pensyat cek mak barok ki phone khot yaki SYC barok yaki ABP barok ka police station ini cek ki phone mano ba quality to ki Runar ban ha university namar sila aktif hi barok hi beri ro sila aktif hi hani hu om de tang ketu kesni ba dia kum to wa kiwai ki sniro ta ilong hi tang ba balai ha ketu kesni ba ki pen ai de ke teng jong ka ABP ta kadang ni ngej bakin lek kum to telada ki dan problem ki dai ban dai de ke kes mangsa pen ye clear be long na kaliang jong ngiro na kaliang yang ki nila ready ba tan le kata long ni ngin dari ki bru jong ni telong ha university ki ong ki dan ha kabor tada dai baki dan ha kabor ki dai ban pek ha ya ka university ke kemiat ke bah ke university om dai ba long ki na ki wei ki penhun ro na ki wei organization ro ki pen program pat ki pen cancel om dai ra ki le ya ka ba new ya ka college ki le ya ka ba bah hitang ba balai ki pen cancel kumta na kata kadam ni kwa sha ya to ni kwa ro ba lada ki kin pek bah ya ke university ni nin dimano ha ka to ke university ba ki dai ban bu security bah hang to long kum ki CCTV kamera ro ki dai ban bu habaro jaka long ban entran mo na ki wei liang ro ba like ki briu ban room chapo te ki dai ban le hakata ko kom ban safe ya ke university om dai re sha bet ban room mano ro hang to ki dai ban ni dai ban ni diman ya ke ni lada ki ong bat ba ki don phobia le ni long ki ong be secular country le ni ke secular university kemut ayu kata ke secular kemut ki ong be hang to haka video jong kiro sila ong hi ba kinai retang kowe kenyam kinai retang kowe ka tin tang ba balai ki peni pat Hindu badai ke Hindu mincare te kemut ayu ka Hindu kam dai dah secularism ta kadau long kita bru bang acu ong baik ki dai ki Hindu phobia lada ki mut kumta lada ki kwa ban ran baik ke university jong ki hiro ngin wat bru jong hi hamang long haka university min bang no kin penyak nyok maki hi tang balong lada ki penchai pat long ba balai hakata kom baki ki ong secularism tang ba insya re yaki vei ki sang lani yaki vei organization ban room lani ban pelek program te penchai nok masiro ba ka HYC ke dai ka ayu ni ki beza ka ABP ke dai ka pure student organization maki pat ki organization jong ayu ki jong student organization ne jong driver organization ne jong ki Runar organization ne jong no ta kadang ak supwa pencai ke ni namarna ngayo i landin ke news kunto ta kadang haka ta ko kom long lada ki don problem ye ki no hikai badai Hindu lane ba ikna school badai Hindu bo namar ke ni amdei ra ka NGO university ke central university tengi chimkya ye ke ni ba lada ki don kumta ka jing kharap hangi idai ban lej be kes direct kumta na ong